Narum payu newskum ka channel num taki padba ka brium nyotar. Nangilam jang seng Samajwadi Party ubala sapu prasem karta ula klan no adin ba unar penyeng sainar elektrik ubahe bha ula khlem haga kali jang ha Uttar Pradesh kabadan ha Pratapgarh district ulal Bahadur Yadav udangnya eka kali jang haka pom haka bakansan kansan unar ula khlem haka kali jang baru ula klan ashen katkum ka jingpaw haki durki la sakhi ya ka jing khlem kansan ute unar haki benta basyakhamat jang ka kali Hyundai Creta hakni ka por ka yit kali basyakhamat bat ka chaka basyong unongnya kala julor jurba ki erba kila don henry ka jingti jang unar kala jur syabapalan haka ba kim shim lala ban pelat im yaw yadaf ki artli ki kali arshaka bat ka wai ka i-rickshaw kila dan hamarjan jong ka te ka chaka naba kila bot nadin ka kali jong yadaf henry kini kila lajna ki jing takho paramaki bat ki jing mensaw naba kila la ban pensange ye ki kali jongki hakapor kababiang hakate kapor hadin kani ka jingjia ki bahyeng hasem bat ki nong kershan jong uyadaf kila persha ya ki bor penya jong ka fuel pump dak bakenno bakila le klem akor ban penyeng ya unar penyeng sainar elektrik ki pulit kila shimti ya kamet jong uyadaf bat kila beteng ban le ka jing kemi benia ka bor penya distrik kala betha ban tokit dak babnia halor kani ka jingjia